khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka President jong ka BJP State Mahila Morcha Meghalaya, ka Kong Arina Nyota, ka la pynrem jur halor ka jingjia ha Malviya Nagar, Delhi, ka jingshah ñiewbeiñ bad ka jingshah banbeiñ jong ki nongshong shnong na ka thaiñ shatei lam mihngi. Ka Kong Nyota ka la bynrap da kaba ong ba kum kine ki jingshah ñiewbeiñ ki jia na ka por sha ka por, ka BJP Meghalaya ka pynrem jur. Ngi kum ki nong India ngi don ka hok. Man ka jylla ka don hok ban shong, ban sah, ban trei, ban ktah. Ka jingjia ïa kito kiba na ka jylla Arunachal Pradesh ka ktah shibun namar ba ki la mad da ka jingshah kren beiñ. Ka khia ka mynsiem ban ïohi ïa kum kine ki jingjia. Ka sorkar ka dei ban peit ïa kum kine ki jingjia bad ban khang lad shisyndon. Kam pher la ka dei na ka BJP, hynrei kan mih shakhmat ban ïasaid na ka bynta ki paidbah jong ka thaiñ shatei lam mihngi. Shuh shuh ka la ong ba na ka liang jong ka shen kan sa phah da ka jingthoh sha ka National President ka BJP Mahila Morcha bad shah ïa ki bor kiba dei peit ban ïakren bad kiba ngi dei ban ïakren bad ka burom markylliang. Wat la ngi dei na kano kano ka jylla ruh ki dei ban ïatreilang. Ka la bynrap ruh ba ki bor ba dei peit ki dei ban pynshitom ïa kito kiba don kti. Baroh kawei ka jylla Meghalaya. Ngi wan mynta ban shong hangne ban ïakren halor ka jingjia kaba jia hapoh Delhi ha kine ki sngi. Ka jingshah ñiewbeiñ bad ka jingshah banbeiñ jong ki nong kiba dei ki North East jong ngi, kiba ju poi ban ïa ju mih na ka por sha ka por kine ki issue ba ka jingshah ñiewbeiñ jong ki ba ka ktah mat ïong ïa ngi ruh kiba don hapoh ka jylla jong ka state jong ngi. Bad ngi pynrem jur ïa kane ba kane ka jingleh jong ki, ngi ruh ngi dei ki nong India. Ngi don ka hok ha man la ka jylla jong ka ri India, ngi don ka hok ban leit, ban sah, ban trei, ban ktah. Hynrei wat ba ki wan hapoh ka jylla jong ngi ruh ngim pat ju leh ñiewbeiñ ïa ki. Hynrei kam ïahap ba ki ruh kin shu leh na ka por sha ka por, khamtam ka jingjia jong kito kiba napoh Arunachal Pradesh, kiba leit hangtei ban sah ban trei la ki jong ki kam ki jam, ki leit ban shong wai. Hynrei da ka jingshah ñiewbeiñ jong ki, ka jingshah leh banbeiñ jong ki, ka long ba kaba ktah lem kum ïa nga na kawei na ki longkmie. Nga sngew ba ma nga ruh ka khun jong nga ka don shabar. Te nga sngew ba ka khia ka mynsiem bad ngi mih shakhmat na ka liang jong ka Mahila Morcha Meghalaya Pradesh jong ka BJP, ngi mih ban ïa pynrem jur, ban ïa kren halor kane ka phang ba ka sorkar baroh hi kaba dei hapoh ka ri India ba kan peit kan khmih, khamtam kan long kyrpang ïa ki nong North East ba na ka por sha ka por ngi ju ïohi kata ka jingshah kren beiñ, ka jingshah banbeiñ jong ki, ba na ka por sha ka por ngi ju ïohi ba kita ki ong ki Chinese. Te ngim sngew lah shah shuh, te na ka liang jong nga wat la nga don bad ka BJP ruh. Hynrei na mynta ka hok jong ki jaitbynriew la jong, nga mih shakhmat ban ïakren, ban ïasaid na bynta jong ki baroh kiba don hapoh ka jylla bad ka ri India baroh kawei. Na ka liang jong nga ngan phah ki jingthoh sha ki state president jong ka Mahila Morcha, bad kumjuh ruh sha ki bor ba dei khmih, kiba kham don ha ka bor hi kiba dei khmih ïa ka Delhi. Ngin ïakren ba ngin ïa pynsngewthuh ïa ki ba ngi ruh ngi dei kita ki part of India, ki dei kita ki khun jong ka mei ri India. Ba phi ruh phin shim lem ba ngin ïa burom markylliang, ym dei ba ngin shu ïa leh da ka bor lane ngin pynjah burom iwei iwei. Ngi donkam ka jingïatylli, ngi donkam ka jingïeit, ngi donkam ka jingïaid lynti ryngkat ryngkat. Wat la ngi dei na kano kano ka jylla ruh, ym ong tang ïa ka Meghalaya, baroh ngi don napoh Mizoram, Nagaland, Manipur, baroh ki jylla kiba don hapoh ka ri India, ngi dei ban ïalong kum shipara, kum shi ïing shi sem. Hooid, na ka liang ka Mahila Morcha ngi dawa ban ai ka jingpynshitom kaba kham jur khnang ba kan long ruh kum ka nuksa ba nangne shakhmat kim dei shuh ban leh kum kine ki jait kam ïa ki nong North East kiba shong hapoh ka Delhi lane ha kano kano ka jylla kaba don hapoh shabar jong kane ka jylla jong ngi lane ki bym dei ki North East, ba kin sngewthuh kein ba ka jingleh jong iwei ka long kum ka nuksa ïa kiba bun. Te ngi shim khia bad ngin ai hi kita ki jingthoh kiba kham khlaiñ, khamtam ngan pynïohsngew ïa kane haduh ha tyndong shkor jong i state president, iba dei national president jong ngi i Vanati Madam, ba i ruh in shim khia lem ïa kaei kaba ma ngi ruh ngi trei kum ki party worker. Khnang ba ngi kim trei na bynta ka party, ngi trei na bynta ka jaitbynriew ruh, bad na bynta ka ri, bad na bynta ka imlang ka sahlang, bad na bynta ka bha ka miat jong ki nongshong shnong jong ka ri India hi baroh kawei.